hakane ke video ngene pai balai klem khan kol ye ka penalti ka bala shot da Julian Alvarez ha ka penalti shot au ha pedang Real Madrid persya ya ka Atletico Madrid ni pedang singa bha ya pi baro ki paralo ki bujis ngau tanan bar ki buju kershan ya kana ke channel na ka por she ka por dan na pedang jong pi ke bala kali balai klem khan kol ye ka penalti ka bala shot da Julian Alvarez te kumta hakane ke video ngene pai shapang kata hanre yola se dan bona pedang jong pi ki bala tip bat ki belio i ya kane ke video hanre hakane ke video kerpang ye kito ke bampat tip bat ye kito ke bampat yoi ya kane ke video ke bala shot penalti Julian Alvarez kat kum ke jinglap jong ke nang penya kane ke jingela kai bat kham tam ye referee haden ba ke lasak ye ke VAR kisham ba Julian Alvarez ulat ta shika bol da baro ar taliki kejan hakaba kat kum ke jingsham jongki bahaswa ba Julian Alvarez un shoot ye ka bol de ka kejat ka mon jangu shapo jong ka gol ulat dap shua ban pendai tiak ye ka bol de ka kejat ka diang jau namar ba ulat slip bat ula or hapo madan hakane ke jing shoot penalti jong u dai ne kane kan ka daw ka ba ke nang penya jong kane ke jingela kai ki khlem khan ya gane ke penalti ka bala shoot da Julian Alvarez namar kat kum karol jong ka International Football Association Board unang shoot penalti umla bat pendai arsen ya ka bol haka jing shoot penalti hanrai kane ke jing bom khan kol ya kane ke penalti ka bala shoot da Julian Alvarez ki babon hi ki kenno bakane ka dai ke jingla arsap lane ka jingla shiliang jong ki referee lane ki nang penya jong kane ka jingela kai kumban super kan mau bahaka ne ka jingela kai second leg jong ki haka raw 16 hapadeng ka Real Madrid persya ya ka Atletico Madrid hadok bandakut ka jingela kai jong ka chispa arpe minute baro arteliki kanhon ki lakot no da ka jinga kai damar la arteliki kol haka cricket kol kumta dai lingba ka ne ka jinga kai jong ki laha bandra ya ka ne ka jingela kai manu ban yorung sheka quarter final da ka penalti shoot out kumta hakane ka jinga shoot penalti shoot out yaka bol ka bala shoot da Julian Alvarez la klam kan kol yaka dai na kine ki daw kiba kinok penya kilapan pau na ka jingla bar ka jing syam jongki kinong kersan jokane ka channel sapai par sabishari mapi hato ka ne ka jing syam la ne ka jinglap jong kinong penya ka ne ka jingela kai ka dai ne em ka bashisha yo la se ka dai panban ka jingla shilang la ne ka jingla asap kumbala kanno daki babon bat sapan pau ye ka jing perkhat jongpi haki comment section To the sun.